Kawei naki jingjia ba kongsan jong ka jinglet jong Kpa Bakhuid Pope Francis sha Jakarta Indonesia kadei ka jinglet JNGOH jong ya ka Istiqlal Mosque kabadei ka dak jong ka jingiakren hapdeng ki niam bar ka jingiaishah niam ha Indonesia kani ka jinglet kalalong ka bynta ba kongsan ban kyntiew ya ka jinglong ryntih bat ka jingiatylli hapdeng ki niam baroh khamtam ha kini kipor ba ka jingleh donbor ha ka perthei kalakiu Katei ka jingia kendu ya ki niam bapher bat kerpang ya ka niam muslim la penlong haka krem bala tip kum ka Tunnel of Fraternity kalenti ka badan hapo kendau ka penyaso ya ka Mosque Istiqlal bat ka Iingmane Katholik jong ka Maria bala shimno shabneng ai bakani ka krem ka nong ka jaka jong ka jingiakren bat jingia kendu bat kan long ru kum ka syarak jong ka jingshai bat ka jingsngothu jingmut Ula ai kublei ya kinong ya lam niam ki bala don lang naga benta ka jing persyang jong ki ban penroy ya ka jing dei paralok bat ka jingiatylli da ka ba penpau baki ken hon niam ki dei ban weng ya ki jing ha ka perthei lengba ka jingialong paralok bat ka jing burom iwei pan Pope Francis ula le JNGOH ru ya ka Mosque Istiqlal ka bala seng haus nam khat kendai spa handriu phawei bat ka bala shna da architect badei kristan Friedrich Siliban. Katei ka mosque kadei ka bahe tam ha Asia bat kabalai ha ka perthei baroh Kawei. Kli edu ki Muslim ha Indonesia Gran Imam Nasar Udin Umar ha ka jingkran pediang sngob ha ya Pope ula banjur baka mosque ka syakri ya kinong Indonesia habon kiliang amtang bakalong ka jaka mani kalong ka jaka pedeng joki kam bayadei bat ki kolshor ki niam ka jinghikai bat ka jing penroy ya ka imlang salang. Ka jinglet JNGOH jong Pope Francis sya katei ka mosque la pediang sngob ha di ki ba muslim ki badon ha katei ka jaka. Ha ka jingkran jong ula penpau ba ka jingtei jong ka mosque ka balashna da ki kristan ka pen inuksa ya ka jingla banyak kren bat ka jingiatylli ha pedeng ki jinget niam bapher. Pope Francis ula penrem ya ka jingleh donbor bat ula banjur ya ka jingdon kam banya burom mar keliang. Ula kentu ya kinong wan ban penne ya ka jingya dei hapdeng ki kenhon bapher bat ula banjur ya ka jingdon kam banya dei paralok ban kyntiew ya ka jingiatylli bat ban weng ya ki jing'e. Pope Francis ula ai arteli ki jingmut bakongsan naga benta ban penroy ya ka jingiatylli bat ban weng ya ka jing'e ha ka emlang salang. Ningkong ula penslur ya ka jing bishar benya ya ka ka ba penyaso para briu. Kabaar ula kershan ban penne ya ka jingadei hapdeng ka jat benriu bapher khamtam ka jingadei hapdeng tiniam kampher larit niki hepat. Hadian kani kinong yalam jong kiniam kila soya kirai da ka batmu ban kyntiew ya ka jingiatylli niam bat ban weng ya ki jing'e ha ka perthei. Ula banjur ya ka jingdon kam banyale persya ya ka jingleh donbor bat ka jingbam sngotu jingmut bat ula khot ya ka imlang salang ban pediang ya ka jing penyasuk. Haba perkhat ya ka spa babun jong ka Indonesia kentup ya ki park siar jong ka Pope Francis ula penskem baka spa ba jong ka ri ka syong ha ka jingla jong ka ban penyatyli bat penyaryntih da ka jing buram bat ka jingamir jingmut. Ula ong ban penne ya kani ka pateng jong ka jingiatylli syaki pateng banwan. Pope Francis ula penkut ya ka jinglet JNGOH jong da ka ba ai jingkermen na ka benta ka imlang salang ka balat lut ka bayajan bat ka bayasuk.